个影，下西凉哇，个影 black red kerpang ipa jing suk jing men kan long hang ta ban poi ngak trang shayi ipa ongan herno ban poi hang tei kaing black red kerpang ipa kisur batyang hang tangin ruai jenjar baro hak talawai jing pang khuslai kam don hang ta jing suk jing men baro sherta nong shun ki phe jing eit kawan kari jing su ban poi ngatran ongan herno ban poi satei kari jing su kari jing men om don sgelsi om don khuslai jing men kaslei hain ublei kari nang ne bajngai kari bom don kijing khuslai kari bada tang da jeng men kari jing su ri jing kermen ongan herno hang ta shaing black red kerpang ipa kapang kordi kanom don shu jing men hang ta kanom kutshu